Kafinisa karden kabadai ka jong try jong iba Johnson khong molo menta kala khot lawere phi ki pajba ki bakwa ban pen pengat yalade ne ban pen sultanat yalade hangne kadon ka swimming pool kabadang shudep ban plishen yaka hakini ki khindet sngi ki baladem hapo jong kani ka jaka pilar uban shem yaka jaka bam khana jaka khwai dok ha barru ban shongling yakani ka jaka pilar uban shem hapo sokrda kabadon harum jong ka shnong puntung. Kanai kadai ka khobor ng tundong jingsawa, abas not ibi khobor kibangin ng pendisyu nakapor siya kapor, kublay shibun.